Kohimen kopera beir hautrai Jesu Christ mindakasngi kabalang reke yagasngi burom jongu Thomas Apostol. Wa Apostol jongari India. Ubalawan sya ri India. Haka jaka ba kibriyu ki wad yaga jingshai, kibriyu ki ba wad yaga jingshisha, kibriyu ki ba wad yaga linti. Kane kalonga jinglong jongari India. Wad mindaru. Kibriyu ki badang yai wad yaga jingshai. Nagataga daw ya ki bun ki nong wad yaga jingshisha, ki larwai kataka jingruai. Haka Sanskrit tamasoma sadkamaya. Te kaneka longka jingkwa jong bar ki briyu. But bar ki briyu kila wad ya ublay. Badu Thomas yade bad kari India namar ulongru uba wad ya ka jingshisha na ujisu. Ude ma ula kerle ya ujisu kotrai shano menle. Badu jisu wang ngalong ka lindi. Ngalong ka jingshisha. Ngalong ka jingim. Kaneka longa jingwad jong bon ki briyo jongari India. Wat mendaru. Ki briyo ki wad ya ka jingshisha. Ki wad ya ka lindi sha uble. Ki wad ya ka jingim naga benda jongi. Bad ka jingwan. Lada Jesu la jit kerpang ya Thomas na maruday mau ula yosngo na ka shindur jongo Jesu sha pangane ka lindi. Badu Jesu Thomas ulawan Pinitu ya ujisu ya kari India parbun gibri kepedia. Namar kila yo ya ke jubab haba u Thomas ulayala ya ke lendi ya ke jingshisha ya ke jingim na ke jingdum shaka jingshai shaka jingwa jingtip kila yo ya ke jingshisha bade hok bad kane ka perlong yeki ban long ginong budu Chris. Habang ipait biyang iya ka jinglong jongo Thomas Apostol kakitino balay ka ang habaw Jesu lawan ningkong siya ki Apostol shimdon bat ki Apostol. Kadakamut shim la sarengkat bat ki haka kamera baki don. U Thomas Apostol ulalay siya don buon ki start balay ki batay u Thomas Apostol ula yit shirhem ya u Jesu bad nadu ka por ula yasngo ba u Jesu ila mipat na ka shindur jonga Maria Magdalena ne kato kat nongut ki kinde u Thomas ula mina kata kamera ba sham ya ki Apostol namar ukwa ban ya kendu kumba ya kendu ya kita ki kinde ula don ka jing trang palat ban ya kendu Jesu kabamut udang shang keleng ha Jerusalem haka jakka badon lad bania kendu Jesu lese ula leit bonsin haka jingtap jongu Jesu lese bonsin ula leisha ulum olive lese ula leit shak per Gethsemane ula ap halindi singking permit but porsngi udang ap ya Jesu lano u Jesu unsawan pabia ula trang dik ban yo mat but ban yo ya Jesu dina kata daw ki start blaki on u Thomas Apostol shimla don bat ki Apostol rengat bat ki badu Petrus bat ki veipat ki Apostol haka kamera habau Jesuan ban pau dina kata daw haba ki Apostol kila on ila yo ya Jesu ula sausi palan. Namar, ula perlod ya ka por jongo baro nadu ka sngi ba ula yosngo ba Jesu la mipat banya kendo henre ha ka por ba umdon ranggat bat ki ula wan pau haki badula babe ula sausi bat kala perlong ia u ban challenge ya Jesu. Kala perlong ia u ban yakom ba Jesu. Omde namar ba it henre ula kwa ban penpau ya ka jingir jongo ula kuwa udang yam lese hakamat ki Apostol ula ang tat hadu bangen yo ya ke dingprek bad ngabsu ya ke keti ya ke simpriati jonga haka krum jongo Jesu nganum ngei omdai na marba ulong ubar tatin
Henry na marba ula yishirhem yaw Jisu. Ula kwa ban yo yaw Jisu. Ula kwa ban yo ikumba yo iya ki apostol. Ula kwa kampalat namar ula yusngaw na ki ba u Jisu ula pau wan pau haki ba ngila yo iya ki jingmong. Ban minda ula ong ngakwa ban kata ngakwa ban buya ka kti janga ha ka krum jangu. Kane kalong ula yaid palat yakaba ki apostol kila yomad ula kwa ban yo yaid palat bad ka jinge jangu ka wan na ka jingmong ba ku jangu Chris. Ulang ngeit kau Jisu bad ulang ngeit bau Jisu la mi pat na ki jingmi pat ula na ka jingi ap dakaba yo iya ke jingmong ki jingmong kilong ki dak ki shang janga jingmi patu Chris ki jingmong baro kilong ki dak ki shin jong u Chris badula bu iya ka kindon hakamatu Jisu wan biang pideman wan biang namar ngakwa ban yo i balay part pi wan hakapor bangam don pitip ngadang wat ia me halindi singking balay part pila jidia kapor hakapor bangam don batki kane kalonga jingdawa jongu Thomas kataga jingdawa jongu Thomas kapelong ya Jisu ban wan biang tang nagabinda jongu habau Jisu la wan ningkong ula wan nagabinda baro ki apostol Henry na marba ula duwai shirhem ula trang shisha ula bu kendan hakama tu Jisu u Jisu ula jit banwan biang namar habau Thomas ula duwai haka kamera u Jisu la yusngo ya ka jing duwai jongu omde na marba kinu ki apostol kila leit ong ya Jisu peit u Thomas apostol ula snausi palat namarba mem shimla penpau hau hadin ke jimmi pat Henry u Jisu hi ula yusngo ya kata ka jing duwai jongu ula shang haka kamera hakamat ki apostol ula ongkomne badu Jisu la yusngo badula jid ban wansha u badula kot ya u sha road badula ula pennitu ialade habu Thomas kam kerpang kadban nang kiwei pat ki apostol kidang paid kiwei pat ki apostol ki shupeit Henry u Thomas apostol ula kata ya Jisu bala mepat na kibaya badu Jisu wang one pet ia ki ding prek hakti jonga but one ban so ia ka sembriakti jompi haka krum jonga wat num artatin batangait kane kalong kaktin bang yosngo kata ka jingartatin omde ka jingartatin kumbangi don hal ka jingait kane kalong ka jingartatin kabakalelang bat ka jingid kane kalong ka jingartatin kabakalelang bat ka jingtrang bad hangdo u Jisu la pendem hakamat jongu badu Thomas uong kumno ko try jonga ko blay jonga kata ka jingya jan kata ka jingya tur shaw Jisu ban kata iyawu ban yamad iyawu kapelong iyawu Thomas apostol ban playa ka jingit ko try jonga ko blay jonga namar mindang ngamdon kam eye hakane ka partay namar melong utray jonga melong ublay jonga nganum pediang kino ki try jonga ne ka partay namar ngalaray ban pediang pura yame utray jonga jingim ba melong ublay jonga wad hakamat kino ki jinge haka jingim jonga nganum kenrandin nganum kentait kane kade ban longa jing duwai jongiru habangi ong ko try jonga ko blay jonga kami na ka jingit ka ba pala jongu bange bad hakane ka jing duwai ka parte kayait menda ko himmen ko para u Jisu wan pennitu yalade hangiru kumba u Thomas apostol ula yamadia u haka jingim jongu Leze haki inga sem jongi ngilaban yo iya u Chris kumne. Ngilaban yo iya u Chris hapadengi himmen ki para jongi. Kumba u Thomas apostol u yamad ya u Jisu haka babsu u yaka simbriati jongu haka krum jongu.
Kumba u Thomas apostol ula yo I ya ki jingmong hakikati ki jajong Jesu ki ding prek jongo ngiro ngiyo I buon ki jingmong bakoid haki himmen ki para jongi haba ki kun ki pet ya ka kami ki pa ki de ben yo I ya ki jingmong hakikati ki jan hakamet ka par jong ki kimi ki pa namar ban sa ya ki ban pen ha pen sa ya ki ki shamwang bon sin hakalindi jingim jangki kum ka kami habalakaya ki kon kala shamwang ban penmi ya ka jingim batimai hakane ka parte hangdoro ngilaban yo I ya ki jingmong ngilaban yo I ya u Chris ha ka kami jangi ngilaban yo I ya u Chris ha upa jangi ngilaban yo I ya u Chris ha ki himmen ki para jangi kiba traisitom, kiba shamong, naga bendaban ay jingim yangi. Tinaga taka daw, haba u Thomas apostol u pet ya ki jingmong bakuy jango Jesu, ulalaban playa ka jingid, ko try janga, ko blay janga. Minda, habang ipet ya imei pa jangiru, ngi haban nang ban pla, ya ka jingid, ko try janga, ko blay janga, ngayo iya u Chris, ha imei janga. Ngayo iya u Chris ha upa janga. Ngayo iya u Chris ha ki himen ki para janga. Ngayo iya u Chris ha ki marjan marpa janga. Namar makiru ki don ha ka mejongi ha ka dakot mejongi ya ki jingmong naga benda ban penim ya ki wai. Ha ka met ka pa jangi ha ka jingmo jangi ha ka men siam jangi ki don ki jingmong kumbu Chris. Uno ubrio Basyamong banyadaya ka jingim, ban penim ya ka jingim, kilong u Chris. Nagadaga daw, ka gospel mindakas ngi kaang, u Thomas apostol, yaw bakod Didymus, u Yaserim yaw u Chris. U Didymus, ulang ukon sinrap, ngi barang ilong kikon, ngi balaka sinrap, Yaserim yaw u Chris. Ngihaban yo I ya u Chris haki himen ke para jangi ngideben ya beteng ban wad ya u Chris piki kon ke bas ngap ya nga pideben wad ya u Chris kambinia haki mi ke pa jampi leze hakane ke jukka ba menda don bon ki kon jangi ki ba kinyem bersaya ki mi ke pa ki kenos niu ki mi ke pa leze ki kran ben ki mi ke pa ki ino silyang ki mi ke pa don bun ki himmen ki para jangi ki bale ben ki himmen ki para namar bale kim yo I ya u Chris ha ki jingmong jangki ngi ha ban nang ban yo I ya u Chris ha ki jingmong jangki ba yid ba toin jangi leze ki snow mong leze ki don ki jingmong ha ka med jangi leze ki don ha ka jingmong ha ka jingmo jimbar ka jangi ban sayangi lesi kila temen menda namar kil temen kimba briushu kumba ngitrang namar bun gi jimmong kiba kila karlod banyadaya ke jingem jongi menda kim deshu kibri kibabriu hakipat ngide banyo I ya u Chris bangin penbana kum Thomas bakoy kotrai jonga koblei jonga ngayo I ya u Chris ubalami pat hakibayid ba toin jonga kane kalonga jingkon kabau Jesu bu hakama jangi lemba kane ka kubor kadbangi reke ya kasni burom jangu Thomas apostol ko himmen ko para tongin pai shala ka jangi kasem lese ngimbat id ya kibayid ba toin jangi kumbangi deben id ngimbat burom ya kibayid ba toin jangi kumbangi deben burom lese ngila bret hakama jangi tangik tin sniu lese ngi kran tat burom ya ki lese ngi pen mong yaki ngi pen sausi yaki mendakas ngi u Jesu kot sashasin yangi tolong ke bakendi yu burom ya u Jesu hakimi ki pa jangi haki himmen ke para jangi haki kon ke ti jangi haki bayid ba toin jangi hangda ngin salap ya u Jesu balami pat hala ka jangi ingasem tolong ki kon ke bawad ya u Jesu kumba wad ya u Thomas tolong ki kon ke batrang ya u Jesu kumba trang ya u Thomas tolong ki kon ke ba pendem yala de hakama tu Chris kumbala pendem ya u Thomas kanamba ngiru ngin kindiu ya u Jesu daga jingim ka jangi Jesu be id karku kardo yangi
penslayangi hakenekas ngi buram jungu Thomas apostol bangiru ngin wat shidayame bangin kentiu yame bangin pentimai ka jingay jangi bangin playa ka jingay jangi ko try janga ko blay janga ngayo yame haki jingmong bakuit haki bayid batoin haki himen ki para saudong jangi en yaro ya utrai Jesus Christ Amen.